Ke Rumen Futsal lembat ke ying ke sem ke le pelong ya ke lumpung ye le kai football ki hybrid ya ke bela tip kum ke first baby league ke belong kum shibenta ban yo bishar benya ye ki sap ki pong ki hybrid ha ke kam ye le kai football nadu bikidang ret karta. Bat kini ke lumpung ke lepoi no sya ke bekut menta ke sengi ke kendai terik unailar hamadan Rumen Futsal ke badon ha ke shnong mau diam Lawan ban Pynhap Pyrda ye kini ke First Baby League dau President ke KSU North Khasi Hills District Samla Ferdinand Kharkamni kumukongsan ha ke jingsa kilang dau Samla Alberto Nongsiet utrai ke Rumen Futsal lembat ki dekot ke KSU bat ki kimi ki pa jeng ki tegi hybrid ki belawan ban kershan ya lagi khon ha kini ke jingle akai futsal. Ya kini ke jingle akai lepia ki lai benta bakentup ki bahapo prasnem ha ka ba ka Narampe Academy ka lepelim no e ka nongpo grassroot ha ka thup ki bahapo shiphouse nem karta ka nongpo grassroot ka lepelim no ya ka HI Labenta Academy bat ha ka thup ki hybrid ki bahapo ka khatar snem karta ka Narampe Academy ka lepelim no ya ka umsning grassroot. Hakini ke sengi la samru iki khusnam bat ki tropi syakite ki kenhon bajap bat rengkat ke jingkren ai mensim na keliang u president ke KSU North Khasi Hills District usamla Ferdinand Kharkamni ubala kentu iki hybrid ban pendon kam hok ye kisap ki phong.
La pipun bakla ka je lenti kalong kai ka bodu nong ya kalawei ka joki bat ngaso ban ai khuble kam tam ya ki kmi ki pa ki bala wan saki nadu ka basdang jong ka sgi pli ka ne bat hadu ka ne klemat ngaman Pynhap Pyrda no nga kitbok riang pi ki kmi pa jin bangi layo I kambun shishu namar ka ne ka jilakai namta ki hep ke baret ngi sothu ba ya ka jingsniu hapo ka imlang ka salang ka jungi namar bagi kwa ya ki hebret lane ki kun ki jungi kindon hakimadan jaka lekai om shagwi ki jaka ki bolong ki basniu lane kin bunkam hakapet mobile lane kin kampoi syata ki jaka ki ba ki hap sumar ya kamet kapat konjuki namar bakimyo ya ka jengkelan met konjuki nadu opor ka ba kidang ret dengan ngai scam ya ka jing ai ketika mon ketika diang jok kimik pa kidang la khamle bha shushu bat kham tam ya kinong peniat ba kani ka jing lekai ka bading kong jong ka first BB League ka balak peniat da ka Rumen Futsal kalong ka ish ka ba benta ka ba ngaso bat ai jingro bat kumjuro klem da klet ya ka jing yang sedang jong kini ki ying kasem jong I nadu I pa jong I bat hok normally ibadai I perlok ka bangayajan bangaburam ha bat kumju ya ka ying kasem jong kinong si ki balak sedang ya ne ka gym hapo hakte hanong po ka balai Rumen fitness gym kedai kawai ka benta ka ba ki peni ba kumno ngila ban ngara ya kata ka jai mriu ka ba khlain nam ta kalawai pat ka barsawan nget scam ngakit bok kedang ipi ka yigasem ngakit bok kedang ru ya borok kitim ki ba shimenta bat ngidang la khamle bha shu bat khaba pukut nget scam borok pitip yau sombor lang renja dai pitip borok une u hebret hakarta ka menru snem mencem snem Ulayo jing itu lemba goalkeeper napo joka Argentina Emilio Martinez Ulayo ke video jeng buat pen viral hapo social media buat une hybrid badang erta ka benerus nem usajet hawi ka academy ka balatip ketengkum ka Minerva Punjab Academy Football Academy de uyo ya ka pisah scholarship dengan ko abanong ki hep ki badet pi lekai nem de lekai melen kan mau kadon ka future ke jong pi ba kasadon ki klub ki bangwan nane napo ka district ke jungi napo ka jilla ke jungi na Shabar jong ka North East ke jungi bat napo ka India jungi ki sawan jit ye pi bat hata por ki sasiu ye pi dak tulop te pi so thu akarta ka benrus nem nyos nem pras nem kendai spo khatwe khatas nem bonong banyo ye ka tulop man lau banai dei ka ba suk banyo henrei la da pi le kai khampa shu pi klan met pha kham shu pintunai yo akan jingbat mobile henrei ngamong pat pinklet pat ia ka pulih kot namar kane kade berniat lang renti ka kot namar ka don kami jing nang jing start ka jilakai kade don kami jing klan met bat pilakai khamba syu pinyo ia ka tulop kumoyo lang usambor lang renja Dia guys tu pas ni kapit ni. Dia tu kau sini silakan. Dia silakan. Election kau ke derma Pas sini. Nik, sini tu bak tu pas sini.